City. Ngi shane ngi ïa khot ka Sohladu, Sohladu mo, Sohladu. Ynda ki don ruh ki Bhoi ïa khot ka Sohladew. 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 Da une ngi ïa pynlong klat ban dih um. Da une ngi ïa pynlong khiew ban rah um. Da une ngi ïa pynlong khiew ban shet jhur, ban shet ja. Mo, ne ki tyndong. Paralok, te mynta ka sngi ngi mut leit ban leit kai sha kper, sha kper, kper lyngkha mo. Te ka kham jngai nangne, kum ka don kumba nangne na ïing jong ngi. Shathie ka kham jngai khyndiat, ka don kumba 2 kilometer ei ei, te ngi ïa mut ban leit kai pyngngad. Ngi leit shatei, ngi ïa leit shet jhur ktung mo, ngi ïa shet jhur ktung. Ngin pyni ïa phi ruh artat kumno ban pyndonkam ïa utu u ktung dung mo, te ngi leit shatei, ngi ïa shet jhur ktung, ngi ïa bam ja mo. Te tang kumta, ïai neh haduh kaba kut jong kane ka video ka jong ngi, phin sa ïohi kaei kaba kumno ba ngin ïa shet jhur ktung. Sha kper jong ngi hap ban ïaid lyngba u, da u, ngi hap ban ïaid lyngba na u surok uba la pawnam bha. Namar la don ruh kiba la shah thngan na bynta une u surok. Ki shah thngan namar ba u la sniew palat mo. Surok uba la bna nam, uba la pawnam bha. Te haduh mynta u dang ïa pawnam hi ba u long uba surok uba dang sniew. Haduh mynta te ngi hap ban ïaid lyngba uta u surok mo. Uta u dei surok Nongpoh Umden Sonapur mo, u dang sniew haduh mynta mo. Kumba na ka liang jong ka sorkar ruh ki ong ban sa sdang noh shen, te lano kata ka shen jong ki kan poi mo, ngi kwah ba kan poi kloi noh kata ka shen ka jong ki, khnang ba ngi suk ma ngi u paidbah ka leit ka wan ka jong ngi mo. Khamtam lei katno kito kiba pang kiba shitom mo, ki shem jingeh haduh katta katta. Nalor ba ki pang, ki pang sa ka met ka phad, ki pang sa ar shah lai shah mo. Te na ka liang jong nga u kum uwei na ki nongshong shnong na kane ka thaiñ, te nga kyrpad ïa ki ba dei peit ïa une u surok, sngewbha ba phin pynkloi noh mo, ban ïa shna kloi noh ïa une u surok, khnang ba kumba ong mynne, ngin ïa kham suk ma ngi ha ka leit ka wan. Ngi ïa shong kali, takadup takadak, takadup takadak, takadup takadak. Peit se paralok, shong kali long kumba shong kali kulai mo. Ba la sniew palat une u surok mo. Oh, la sniew palat. Ngi ïa shong kali, ba la sniew palat u surok. Ngi ïa shong kali ruh long kumba ngi ïa shong kulai. Bang ba ngi ïa shong kali kulai shane. Pyngngad bha ka lyer. Ka beh na sha kadiang bad sha kamon mo. Te mynta paralok ngi la poi hangne hapoh jong kane ka kper ka jong ngi mo. Kper khlaw, kam dei ka kper ha ïing mo, ka dei sha khlaw mo. Namar ngi shane ngi ïa buh kper sha khlaw ruh. Namar sha khlaw ngi ïa pyndonkam ban thung jingthung. Te ngi ïa buh ke ngi ïa rep sying, ngi ïa rep synsar ei kumtu, ngi ïa thung kwai, ngi ïa rep tympew ei, te ngi ïa buh ke ngi kper sha khlaw ruh. Te mynta ka sngi kumba nga ong ïa phi mynne ngi wan hangne. Te mynta ngan pyni ïa phi ïa ka lyngkha ka jong ngi. Te ka lyngkha ka jong ngi ka don hapoh, ka don harum, ma ngi pat ngi la ïeng na jrong lum. Paralok, kane ka dei ka lyngkha ka jong ngi. Te dei u synsar. Ym dei phi kper jong nga, tang ba dei kper i mei mo. Ka dei ka kper jong i mei pat, ym dei jong nga mo. Paralok, te mynta ngi hiar noh shathie sharum mo. Te ngi hiar nangne, hiar te ngi ïa kheit artat artat te ki jhur khlaw mo, ki jhur khlaw. Ki don kum u tyrkhang ei kine ki ïa mih hi te, ïa kine ngin ïa shet shibit te nangta ka don ruh kata ka syntiew kait, peit ka syntiew kait. Ong no? Ong no? Syrpoh kait. Tip syntiew kait, syrpoh kait. Te ngi shane ngi ïa khot ka Sohladu, Sohladu mo, Sohladu. Ynda ki don ruh ki Bhoi ïa khot ka Sohladew. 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 Te paralok wat ïasngew ei, ki khot kumno ïa kata ka syntiew koit ngan sa pyni phi shibit. Ngam sngewthikna ba ïathuh phi ong kumno, ki ong, ki khot kumno, ki ong. No sohkait, te sohkait. Ngam thikna ki. Thikna ba dei. Thikna re ma dong. Te ngan pyni phi te lada haba phi ïohi. Te sa ïathuh ïa ngi ki khot kumno ktien Khasi mo. Ngi ki ta. Kane ka kait pat ka dei ka, ym dei ka kait kaba ngi thung ma ngi. Hynrei ka dei ka kait ba ka mei mariang hi ka mih hi kane ka kait mo. Ïa ka kait um long ban bam. Tang ïa utu u syntiew ba mih shuwa ban. Ha? Lang hi ma ïaid. Pur, pur. Pur on lang bad ngi mynta sngi. Ba heh pur. Mo. Kum kane ka kait kaba mih hi ha khlaw, kane ka kait mo kum kane. Kane. Kane ka kait. Pashor ruh long hi ban bam, pashor kait mo. Pashor kait, pashor jong kane long ban bam. Long ban bam mo. Peit kum kane kein nga ong ïa phi kata ka syntiew kait mo. Ngeit phi la ïohi hi namar ba don kino kiba shait wan dih ha ïew ha hat. Te kumne kein. U mih kumne, u soh kumne peit. Te ïa u te mynta ngi kheit mynta u la duna, mynshuwa te. Wat shane sha lyngkha kper ngi shane ruh u bun bha mo. U bun bha te ngi shait ïa shet ïa une te. Wat ma ngi ruh mynta haba ngi kwah bam ngi hap ban thied namar ngim ïoh thala shuh mo. Ngim ïoh thala shuh namar ba la duna palat ka tynrai kait. Ha. Kane ka dei ka kait khlaw mo. Kait khlaw. Ka ladu larit ha ka ktien ka jong ngi. Mo. Ïa kane ngi khot ka ladu larit. Kane dei ka soh ladu larit. Ïa pom, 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 pom. Khet pom ni. Pom ïa une mynta. Pom, pom, kheit, kheit, kheit. Ngi kheit ngi ïa shet shibit mo, ngi kheit ngi ïa shet shibit. Ngi ïa shet shibit. Ngi ïa kheit, ngi ïa kheit. Ngi ïa shet shibit, ngi ïa shet jhur ktung da une ruh mo. Ngi ïa shet jhur ktung. Long duh shet lang ba bang une. Long mar long. Long. Tu. Tu, tu. Ina. Kane ka kait pat ka ïapher bad katu ka kait kaba nga pyni phi mynne. Namar kane, ïa kane kam ju mih hi mo. Ïa kane ngi hap ban ïathung, ngi hap ban ïarep ïa kane. Mo, kane ka dei ka kait KG. Mynta ngi la poi ha jaka ba don kine ki diengkwai. Ngi dei mawlong mawteh. Hei, ba heh po. La shongkai pyngngad halor jong une u mawlong u mawteh. Diengkwai. Kine ki dei ki diengkwai. Oh, kwai la wan kheit lut dkhar mo. Wan kheit lut do. Mynta. Ya. Leit pom tyndong sit shuwa. Ya. En kani ma tu thai. Sa wan chawal tu bhar ma. Ma bu. Bu ya titi. Ya titi no. Paralok, te mynta nga hap ban leit pam shuwa ïa u tyndong siej. Ma, hap ban pam tyndong siej shuwa. Pam. Ngi dei u Sohkynphor. Ngi la ih Sohkynphor pik. Ih Sohkynphor ha. Kwai. Kwai ni dang ïarit. Kwai me, ym dei kwai jong nga. Rit. Ba thung u Bah Duh jong ngi. Oh, sondo. Best tai diengkwai ong. Bang pha. Paralok, te ma ngi shane ngi ïa shna ïing trep kumne. Mo, te ha ka por ba ngi wan rep wan trei lyngkha shane. Jia ba kum slap ba shit palat ka sngi. Ngi ïa rieh tngen hapoh jong kane ka ïing trep. Mo, ta ka daw ngi ïa shna khnang ïa kane ka ïing trep. Ngi ïa shna tang da u phlang bad u siej. Te ïa mynta lei pom siej shuwa, lei pam khtang shuwa. Une u dei u soh uba ïasyriem bad u soh dieng dymbur mo, ba phi shait ïohsngew ha ka ktien ka jong U Blei hapoh Baibl mo. Shait don ba u ïasyriem kumne u soh dieng dymbur. Fig tree, ong ha ka ktien phareng. Fig, FIG mo. Ne, fig u soh bha. Ïa une ruh ngim thung, u mih hi ha khlaw, u mih hi, u soh hi. Mo. Ne long ban bam une ruh mo. U ïasyriem bad u, kumba ong ïa phi mynne ïa u, u soh dieng dymbur. Ngi shane ngi khot u soh lempien, soh lempien, soh lempien. Kum i thap bali, i thap bali. Kane ka thap bali. Oh, her tu. Thap bali ra. Her kat. Thap bali, thap bali, thap bali. Kane dei thap bali. Peit itynnad bha kane ka thap bali. Mynta ngi la poi ha ka jaka ba don u tynrai siej te. Mynta nga hap ban pom tyndong, nga hap ban pom. Mynta ngan pyni phi kumno ban da une u siej kumno nga shna, nga pom ban long tyndong mo. Te ngan pom mynta. Ngan pom te hap khet ne. Khet pynstai, khet pynbha. Khet tu. Hap leh bha ne. Aha. Kena berngawat bah. Paralok te, une dei u tyndong uba nga la dep pom, nga la dep pom ïa une. Balei ngi pom ïa une, tip ne em. Namar ha ka por ba ngi wan ha khlaw, ngim ju rah khiew. Ngim ju rah ei ei, ngim ju ruh ngim rah re mo. Ha ka por mynshuwa por ba ngi wan ha khlaw, por ngi wan rep kumne ngi rah tang u ktung dung, ong ïa phi mynne. Ngi rah u ktung dung, u jhur ruh ngi kheit na khlaw. Te da une ngi ïa dih um, da une ngi ïa tong um. Ha por ba ngi don sha khlaw kein kata. Da une ngi ïa dih um, da une ngi ïa tong um, da une ngi ïa donkam, ngi ïa pyndonkam ban shet ja, sem ja, ba ong ha ktien jong ngi. Da une ngi donkam ban, ngi pyndonkam ban shet jhur, sem jhur, ba ong ha ktien ka jong ngi. Oh, da une u tyndong siej. Ma, une. Ta ka daw kein. Ngi ïa dih um da une, ngi ïa tong um, ngi ïa rah um da une, ym ong ïa phi mynne. Ta ka daw, ma ngi mynne. Kaba mut ba da une ngi ïa pynlong klat ban dih um. Da une ngi ïa pynlong khiew ban rah um. Da une ngi ïa pynlong khiew ban shet jhur, ban shet ja. Mo, ne ki tyndong siej. Ïa, style khlaw. Mynta ngan pyni ïa phi. Mynta ngi leit tung um, ngi leit tung um. Te kine dei tyndong siej. Te pat de kine dei ki ding ïap, kine ngi pyndonkam ban pynmeh ding. Mo. Ki tyndong siej pat de ngi ïa pyndonkam, mynta ngi ïa leit tung. Paralok, haba ngi ïaid sha khlaw ngi hap ban ïaid lyngba ki khoh ruh khoh ram. Mo, kata ka jingim nongkyndong ka jong ngi. Paralok, te mynta ngi la poi ha jaka ba don ka um. Te kum ha kine ki aïom ba tyrkhong kumne ka um ka la bun ba ka la rngat noh. Ka sah tang ha kine ki tyrkhong barit. Sah tang hangne, peit te ka mut mynta ngi hap tong da kane ka, da une u jri. Ïa katai ka um. Tong duh tong tong. Thep beit ïa ka tyndong. Tyndong siej mynta ngi tong kum. Te peit. Te kine pyndonkam ïa une u tyndong siej kum ong ïa phi mynne. Tong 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 duh mundap. Sien ei ka um. Thak ong. Ko na krem de best ka um de. Fresh ka um ong. Khuid khuid ka um de.